Kakana shapang ka jingyay lanti jong Neymar ha ka FIFA World Cup ha ka jing im jong u. Kapriang subha phi ki parlok ki bajus ngau tanat ban page ya ka video ha ka ka channel. Ha ka video menta ka singin ya page ya ka jingyay lanti jong Neymar ha ka FIFA World Cup par hato Neymar menta usnam ulaan em ban yarab ya ka Brazil ban ra ya ka FIFA World Cup. Neymar ulang kum uway orang yang lekai ubat tebet baha hakini kisngi ki jongi menta pod ulang ru player ubat dribble ki defender lakumba ki day tangki kena akmar jong u bod ulang ru player kum uta most skillful player hakini kisngi ki ba menta pod ka skill jong u kalong unpredictable da ka bangim la ban predict ya ki move jong u pod kalong ru ka ba itanat babun ki player hakini kisngi ki ba menta kim syam la syu pani lekai kumba Neymar u ya lekai. Berkasngi ke ba Neymar uyomi madaning kong ha ka FIFA World Cup dai ha ka World Cup jong usnam arhajar kharsau pada kane ka World Cup la hosi de ka Brazil pod Neymar ha kane ka por udang don arpu arsnam Henry ulakit pad ya kari jong u ha ka terpeng jong u bad ha kane ka FIFA World Cup Neymar ulala ban lekai bha da ka ba ulala ban tap sauteli ki gol pad ulapen yo ka wei ka assist tang ha ki santeli ki jing lekai. Pada hak jingle lekai ka baning kong ka ba Neymar uyomi madan hak FIFA World Cup ulala ban tap argol kata hak jingle lekai Persia ya ka Croatia berbut biang saat teliki gol hak jingle lekai Persia ya ka Cameroon pertangkum ne ka kerteng jong Neymar kalapau baha hak ne ka FIFA World Cup da ka ba barok ki briu jong ka perthai ki latip baha ya ka kerteng jong u Henry hak quarter final pat Neymar ulayo mat ya ka wei ka injury ka bala penjot sisa ya ka jing im jong u da ka ba syam lala syu panashimenta hak ne ka FIFA World Cup da ka ba wei orang yang lekai jong Colombia lawan Bernadine per ula lembuk ya budlum jong Neymar pertangkum ta Neymar ula injury per syam lala syu pendon bentalem berka Brazil hakane ka FIFA World Cup. Henry ke Brazil klaim Neymar haka semi final kala Shalim jak buram ha ke Germany dan yau lawei perkumta ke jingyaj lenti jong ke Brazil hakane ke FIFA World Cup jong usnam arajar kharsau kala kutno ke jingjak buram dan yau lawei barhaba ka World Cup jong usnam arajar kat pra kalawan pai Neymar ula don bentabiang bar ka Brazil hakane ka World Cup ka bala penlong Rusia barhakane ka por Neymar ula kelalong kum uwai orang yang lekai batubit baha haka perthai badon ru kibriu ki baong ba hato ka jinglong bar ka rukom yang lekai jong Neymar ulan em paniala me ka Brazil hadu bana job ya ka FIFA World Cup barwadla kibriu ki bu jingkli bahato Neymar ulan em baniala me ka Brazil hadu ka lenti jong ka jing job Henry Neymar hakane ka World Cup ulala baniala lekai baha da ka ba hak santeli ki jingi lekai ba umi madan ulala ban yo arteli ki gol bad arteli ki assist bad kine ki gol ki wan hak jingi lekai Persia ya ka Costa Rica bad ya ka Mexico Henry Snowbok ka Brazil hakane ka por ka poitang hak quarter final da ka ba ka Shalim no hak Belgium da ar lawei bad kumta ka jing angnut jong Neymar banra ya ka FIFA World Cup na benta ka ri jong u kala kutno wadla ulala ban ya lekai baha hakane ka FIFA World Cup pada ka World Cup jong usnam arajar arpuar kata ka bala penlong hari Qatar barhakane ka World Cup Neymar onang mudba kane kadai kata ka chance ya u ula ban yora ya ka FIFA World Cup Henry kalong pada kongpong barhakane ka FIFA World Cup Neymar ula ban lekai sauteli ki jingi lekai ula ban tap argol pat penyo ka wei ka assist Henry ka jingi lekai ka ba itanat na benta Neymar kadai haka quarter final Persia ya ka Croatia da ka ba haka extra time Neymar ulala ban tap shigol ban lam kepada ka Brazil perkane ka shigol na Neymar ka ikumba kadai kata ka chance ka Brazil bagan poi haka semi final Henry tang hadin katto ka 9 minit haswa ban wai artar ka jingi lekai ka Croatia ka lala ban pen yakhat dawei lawei bar haka ne ka jingi lekai ka Brazil kala Shalim no haka penalty shoot out Persia ya ka Croatia pat ka ba kham so si shu hakane ka jingi lekai kalong ba Neymar syam la shoot ya ka penalty pat kumta ka Brazil kala Shalim no pat ngilayo i hakane ka por Neymar ulayam pa donut namar ba ka jing angnut jong u panra ya ka FIFA World Cup na benta ka ri jong u kala kudno ha ka quarter final Bad Neymar haka jing im jong u ulala banyadan benta bad ka Brazil halai teli ki FIFA World Cup kata hausnam arhajar khatsau arhajar khatpra bar hausnam arhajar arpuar bad hakine ki lai teli ki FIFA World Cup Neymar ulala ban yomi madan khatsau sen na benta ka Brazil
bot ulala ban penyok pragol persau teli ki asis hakine ki khatsau teli ki jingya lekai barhaoj warla Neymar syam lala ban yarab ya ka Brazil banra ya ka FIFA World Cup hakine ki lai teli ki FIFA World Cup Henry ka jingla jung ban dribble ban penmi ya ki magic ban pen ya ka sap ka ba udon kala penlaung ya ki pajba pakin ken mau ya ka kerteng jung hadu kine kisngi ki ba menta Perka jingya lenti jong Neymar haka FIFA World Cup kalong ka basno tanat bha takaba ha usnam arjar khatsau haka snam ka ba uyo ban yelekai World Cup ni kong kalong ka ba itanat bha namar ulala ban yelekai bha haka ne ka FIFA World Cup Henry hausnam arjar arpu arpat kadai kata kasngi ka basno sitam haka jingim jong Neymar namar ka jing angnut jong kala kutno ha une usnam Barhaka jingya lenti jong Neymar haka FIFA World Cup ulaya kenduk shibun ki jing podulayo marru ya ka jing keman pat kum juru ya ka jing snosi haka jing im jong Padwatla Neymar syam lala ban job ya ka FIFA World Cup haka jing im jong Henry hangahi marway ulong kum uwe player ubatbit baha haka history jong ke football namar ka jingla jong ban dribble ya ki defender kumba ki day tangki kena hakmat jong Pat karuko melekai jung kalong kaba itnat bha takaba ngampat juyo menno hakiwe ki player bat bon kibriu hangne hajala jongi habangi yakren the greatest player of all time ngia penmi bet tangya ka kerteng jong Messi bat Ronaldo Henry hangahi marway Neymar uhap haka kerdan jong Messi bat Ronaldo Henry tang kata Henry habangi ya lekai pangikali hato pidai ufan Messi ne Ronaldo pun napdang jongi ngiong pangidai ufan Messi lane Ronaldo Henry habangi ya lekai pat ngikwa baham bane lekai kum Neymar Bat ka jingkeli ka badon hangi barok kiriu ij football menta kalong ba hato head coach jong ka Brazil Ancelotti kan thup na ya Neymar haka kenhun jong ka Brazil haka World Cup jong usnam bat namar kumbangi po Ancelotti syam la select chu ya Neymar haka friendly match kumshi benta ban penkre ya ka FIFA World Cup Persia ya ka France bat ka Croatia te kumta ngil aban ong ba ka chance Neymar ban yo ban yelekai haka ne ka FIFA World Cup kadon haka kti jong head coach kata Ancelotti bar hato paralog kat kum ka jing pe jong pi hato Neymar ulaan banyadon benta par ka Brazil haka ne ka World Cup menta usnam bar hato ka Brazil ka kham klan klem Neymar lane ka Brazil ka don kam shisha ya Neymar haka ne ka FIFA World Cup bar hato lada Neymar syak select banyadon benta par ka Brazil ulaan banyalam ya ka Brazil ha ka thong jong ka jing job te parlok pisno kumno sa komen ka jing sngo jong pi ha ka comment section te paralog menta kasngi tangkine ki video ki bakhendiat te lada pisno tanat barsngap ya kum kine ki judge video warklet ban subscribe ya kane ka channel kum shi benta ban ajing kershan ya kane ka channel kublai shibun